Khasi India. La ïohi ïa ka jingkhuid jong ka shnong jong ki dong. Ka long ka jingitynnad sha. Nga dang ong i Bah Bu bad i Bah Albin, nga ong lada ngi lah shisha ba ngin pynneh kumne man ka sngi, kan long shisha kaba itynnad haduh katta katta. Kumba nga la i kane ka placard, ba lada kiwei ki shnong ki lah ban leh khuid, balei ngim lah? Ka la attract jur ha ka mynsiem jong nga ba nga kynmaw ïa ka shnong Mawlynnong. Ka don sa kawei ka shnong sha thaiñ Jaiñtia ruh kaba kham jrong ka kyrteng, ngam lah ban bat. Dang don bun sa kiwei kiwei ki dong wat hapoh sor Shillong kiba ïakhun ban ïoh ïa kata ka nam ba ki dei ki shnong lane ki dong kiba khuid tam. Nga kynmaw ba u Chief Minister Conrad Sangma u da ai da ka khusnam ïa kita ki dong hangtei ha sor Shillong baroh kawei. Bad ka da don ka kynja competition ba u ai pisa ïa man ki shnong man ki dong hapoh sor. Bad ka la don ka jingpyrshang ban leh khuid, ban tah rong, ban painting ïa ki kynroh bad kumta ter ter. Ka wanrah shisha ïa ka jingitynnad, ka jingphuh jingphieng jong ki shnong ki thaw bad jong ki dong. Nga kyntu ïa phi kum ka shnong ba phin sngewbha dang pynneh ïa kane ka riti ka dustur. Ym dei ba ngin ai khublei ïano re ïano. Ka dei ka kamram jong phi jong nga hangne ba ngin ïaleh ïa kane ka kam ban pynkhuid. Kumba nga ïohsngew ba ki kyntu baroh to, ngin ïa ïai pynkhuid man ka sngi man ka por. Te lehse ka dei ban don beit hapoh mynsiem jong ngi. Ka dei ban long ka kynja habit ïa ngi, ka jingpynmlien ba ngin leh suba leh khuid, ym tang ïa ka ïing la jong hynrei ïa ka shnong ka thaw ruh kumjuh. Nga dang ïa pasiaw bad i Bah Albin, nga ong to ngi arngut ngin ïa ai lad lane ngin ïa sponsor ïa ka prize kaba kham bha kham heh mynta u snem, ba ngin ai ïa kano kano ka block kaba don ha kane ka shnong, ha kane ka shnong bad ha ka dong Dongshilling ruh kumjuh, kaba lah ban leh khuid. Bad i Bah Hiam i ong ka ju don kum kata ba ki leh ha ka por Mawsynram Week. Te to, lehse ka long ka jingpynbna na ka liang jong nga bad kumjuh na ka liang i Bah Albin in sa pynbna ruh ba ngin sa ai prize ïa phi, ïa kito kiba jop ha ka jingpynneh ban leh khuid leh suba ha kane ka Mawsynram Week kaban wan. Te ngin sa ïohi hangta ba mano ba lah tam ban pynneh ïa ka jingkhuid jingsuba jong ka shnong bad jong ka dong. Paralok ba ïeit, ngan ym kwah ban bun ktien, hynrei khyndiat nga shu kwah ban pashat sha phi ba kane ka sorkar kaba ngi ngi don mynta ha ka jingpynïaid jong u Conrad Sangma, haba ngi don ryngkat ryngkat bad i Bah Albin mynta, phi la ïohi ha kine ki taïew, kine ki bnai ba leit, ka jingïoh jingmyntoi ha ki shnong ki thaw, khamtam hapoh ka Mawsynram constituency. Ka sanction kaba phi ïoh ïa ki ïing baduk, lehse ym pat don ha ka history jong ka Mawsynram ba katne hajar tylli ki ïing ban ïoh sanction. Ka dei ka jingkitkhia jong ngi arngut ba wat hangne tang hapoh Dongrum ruh nga sngew da ki phew tylli ki ïing ki la ïoh sanction. Sha thaiñ border da ki spah tylli, da ki hajar tylli ki ïing ki la ïoh sanction.